Khubor nakaslem jong Nongthoh Hima. Hang ni kesengi ke bah ngawan manai ke ni ke jarap isi palok press. Ti kumui nomi kman ngasmukia nak banta bakiru kidi kiwei. Kumki press person kiba lami syakmat hang ni ke jekun buat ke ni ke coronavirus ke bangitip paiba. Pani mitip tu partai berkuai bar ni ke por ngako ban pau. Kumui nak pernah nomi kman bodonang rikat buat ke MD government. Ngasngo bah ngirung ide ban sokia lang kumki palok MLE baro buat khamtam ngan peken mau ya ka new tarik kubnai me arajar arpoi hagaba the honorable deputy chief minister ba preston tensong ila dep ban ai ga jingkular ba ha bide bat ki press person ba kumnu ngin Ithuh no yaki baginde kita ki frontline status ki frontline warrior ki ba de ban yo ki Ithuh ba Kyrpang ba haju ka por ngaku memeli ngaken tu ya government ba ini government of the day bakanum su Kren ka Ktien ri bakande ka kam kum kata ka jing siu kliam kum kata ka special recognition na ka banta ki palok press ha ka bakiru ki ban yo ka jing Ithuh ba Kyrpang ba government ru ka de ban pen out ya kata ka official notification kanang bakini ki palok press ki yo ya ta ka special award na ka banta bakum ki frontliner ba khamat do bakin tibru ke ki benefit ke jing onong na ka banta ka jing syakri ke jongki kum ki press ki fourth pillars jong ka society ba jong ka demokrasi kolej pun